Khubor ka Pyrthei TV. Haga santri Nailur kari berok kawai kejukan mau ya kini kasngi kum kasngi kraw jong kinong hikai dan ni kasngi buram kinong hikai bar ki bara jukhat dakik mi ki pa ba a jong ki khna school namar ka jing ai jing shakri ya ki khna haka puli puthi bar kum juru haka akor ka buram haga ni kasngi ru ka sarkar Jylla Meghalaya kala rakhi ya kini kasngi kum ka dak ka jing buram ya kinong hikai ka bala pelong hasusu tham auditorium Hakabalawan penishimentalang da menteri ke sarkar Jylla ubadeban pet ya katnat puli puthi urakam e sama kalami ke jingbom hun halo ka jingpen mi ke sarkar ya kathup kerteng ki samla ki bayo nakabha jong ka sarkar banlet puli MBBS hadin balami ke jingbom hun nagi kunhun beper mentapat ka sarkar kelapen mi ya kathup kerteng ka bathamai Hakathup kerteng ka barim ka bami hakalai puitrik unailar kidan khat argut ki samla puli ki bayo naka open category Rekami ke jingbam hun namar baki dan almut ki khna khasi ki bakham he marks bani ki weipan ki bala penrung kerteng haka open category kumta kalami ke jingdawa bari ban penrung ya ki almut ki khasi haka thup open category bala penbuan seat sa arteli katana khat ar shaka khat sa bat ki ba mi kerteng haka thup ka baremru kirang mi kerteng biang haka ni ka thup ka bathamai ka bamanda haba phai pat shaka khasi anjan tia category pat Haka thup kerteng ka barem kidan lai pho prangot ki samla khasi jantia ki balai yo balit puli MBBS nagabha sarkar Hendrai haga ni ka thup ka bathamai kidan satang lai phunyangwat baduna no iwei Udan uwei na khasi jantia category ubalai yo rung haga thup PWD candidate Haba phai shaga garo category pan haga thup ka barem kidan lai phunyangwat ki samla garo ki balai yo balit puli MBBS nagabha sarkar Hendrai haka thup ka bathamai ki dan lai phu prangwan ki bala yo tam ka wei ka sin Timothy Jones dhar unong hikai ka ITI Shillong but Umadhav Singh unong hikai ya ka subject science sa Alpha English High Secondary School nongpo kini ki arngot kinong hikai ki bala sha jiet na ka ni ka Jylla ban yo ya ka National Teachers Award na ka President Jongkari India ka Draupadi Murmu Uneu babu de mechanic shna kali hajawai West Janta Hills hakis nam shia za khandai spark na ka phra Ula sha thongkam kumu mechanic motor vehicle inspector ha Shillong Industrial Training Institute Rinja nadu snam arhaza khatlai Ubabu Madhav pat ude wasa hanongpo Ula pendep ya ka jingpuli hari boy bar ula pendep ya ka MSc Botany B.Ed ban menta ula jan pendep ru wat ya ka jingpuli LLB ka President Jongkari India ka Draupadi Murmu kala sam ya ka National Teachers Award shaki nyau pesan wat kinong hikai na Kylleng ki benta Jongkari India Asam ki award kum shibenta na ka jingrakhe ya ka Teachers Day ka khusna bala sam shiki nong hikai ka kanthum ya ki certificates ka song pisa ka ba sanpho hajar tingka baru medal rupa la jed ki nong hikai ki batbit na Kylleng ki benta Jongkari bakin yo ya ka khusna na pedeng ki nyau pesan ngot ki bala yo award sanpho ngot ki nong hikai haki school ni ki college khat lai ngot ki nong hikai haki higher education but khat ar ngot ki nong hikai na ka Ministry of Skill Development and Entrepreneurship Menteri Ramba Adokarin Narendra Modi ulai khublai kerpang ya barok kinong hikai hakari hakani kasngi kerpang jongki ka Teachers Day Modi ulong ba kinong hikai kishim ya ka benta ka bahak khmat bantei ya kari Modi ula pelait ru ha social media ya ka video ka ba ula sam ya ka National Teachers Award shakinong hikai hayeng sa jongu halok kalyan mark Narakhe ya ka Teachers Day man lau snem kum kadak ka jingkan maburam ya ka lungkho sngi kha jong President Barim Kari u Dr. S. Radhakrishnan Menteri Rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma lalit banya kendo ya Menteri Ketanat Kampo yeng jong ka Sarkar India Amit Shah bat uladawa badiban wengno lut plan ya ka an Armed Forces Special Powers Act na barok ki benta jong ka Assam Himanta ulai kren kumbalai pho minute AA bat Amit Shah Bat uladawa bala kumno ru shwaban kod uniusnem ka Sarkar India ka deban wengno ya ka AFSPA na ka Jylla Assam Kiran Pyrthei ki district ha Assam ki ba ka AFSPA kadang trekam hadu menta ka Congress kala therting ya ka Sarkar jong Narendra Modi berkala keno ba Modi ulapen kala kerteng ya ka India shaka Bharat berkani kala pau hakakot bala khot sngaw bha yekin nong yalam ba pher bakin wan bam jamit ha Rashtrapati Bhavan Hakakot bakhat ngobha hakajaka ban President of India ki tho da ka President of Bharat
Ulap ba ubajur lather hanong ba Hyderabad na do kapor minstem. Ka sarkar kala ay shuti shisngi ya barok ki chaka puli khnang manlat na kano ga jingja ka bas ngosi. Ka sarkar kala batha ikipat ba kim dei ban mi shabar tad hadu ban pinmi da ka wei pat ka hukum. Ka sarkar kala pha kum ba lai hajan ngut kinong tre jongka ban pelat ya ka ka balang hasurong. Ka wei kinong tre mon ngau bha kala do ai lai lak tingka. Berkalangat hakti jong kisna thok pisa ki baju melian ban thok da ka bakran phone ya ki brio. Kala yo ya ka phone call bakla poi ka parcel jongka. Balada ka kwa ban penpai no ka hab ban khnyat yo number 1 kumta kala khnyat namar ba ka kwa ban penpai no namar kam shim la order tiar aa rei mar kumta hi la don unong kren ha ka phone bat ulai thu ba hapo kata ka parcel ki don ki drugs ki jai bat buon ti ki passport ki badan ka jinga dei bat ki le no kita ki brio kala le men le yala de kum ki pulit bat kum ki CBI ki pulit ka Assam kila yo ban kem ya armut ki brio ki balle men le yala de kum ki officer pulit bat kila yo kurup ru iki kot ki sla ba ki shna thok ban pen I ba ki officer pulit ki brio ki baju melien man kamai pisa da ka ba shna thok iki kot ki sla ki pulit kila yo jingtep shapang jongki ling ba ki no shong shnong Nado bau tharman shanmu garatnam ulapen mi yaw symbol jong u daw sotrun ha ka jingya khun jong u ya ka election president ha Singapore ka dor jong u sotrun kala nangkio namar ba buon ki ba krishan ya u andaw la job lei ya ka election kinong di sotrun kila kemen palan namar bala nangkio shu ka dor ki badi sotrun bat ki badi ya ki kek sotrun kila la di bha hadin bau tharman ula job namar ba buon ki ba le kemen le sngaw bha ki wat bet da ka bam ka ba penmi na sotrun Emerson Manangawa la bam smai kum president jong ka Zimbabwe na ka benta ka samai trekam ka ba sansnem lawan man penshingan de kinong yalam ba per jong ka Zimbabwe bat kum juru na bari president bathamai la ai khublei ikipa nong shong shnong jong ka ri Zimbabwe ki bala ai jingshania hau ba on long kum unong yalam jongki ula kular ba on shim ya ka jingkit khle bat ban treshitom ban kentiu ya ka nam bat ka buram jong ka Zimbabwe President ka Russia Vladimir Putin lakular ba on pin imbyang ya ka soskular ban shalan sembai na Black Sea tangwada kiri ka Pyrthei ki wengno ya ki kendon ki ba perking ya ka Russia bakan shalan shabari ya ki marep jongka Putin lakran ya kani hadin baula shongjingalang ba president jongka Turkey Recep Tayyip Erdogan ulakam ba ka Russia menta ka snem ka pinmi sembai kumba shispa lai po million ton henrekan shalan shabari tang rup million ton Putin ulaong ba ka Russia kam khang satya ya ka jingshalan sembai na Ukraine shabari re ka Russia ka khang ya ka Black Sea namar ba ka Ukraine ka pendan kam bakla da ka bakit ikitiar thma jongka na ka Black Sea President ka Ukraine Volodymyr Zelensky lalijngo iki artli ki maran thma ki ba ki shipai Ukraine kidang ya khun bat ulaong ba ka Ukraine kala yo byang kattu kani teli ki jaka jongka bat menta kinang tur shu khamsha khman ka Ukraine kala kam bakala yo byang kumbalai square kilometer ki jaka ki baka Russia kala yo kurup habakmut kala kam ru ba hadu menta ki jaka ki bakala yo byang na ka Russia kilong hadu sau punyo square kilometer lapen sange no ya ka program jong ki Khalistan ke bakla thmu ban pelong ha ka shpauterik jong banai Nailur ha ka wika school ha Canada kada lapen sange no ka de na marba kita ya ka poster ka badan ya ka dur jong ki tiar pen mensau Khubor penyai skul kila kerpat bakin wengno ya ketik poster henry kimtre kumtala pensange no ya ka program haka poster kila bu ya ka dur jong ka white kukri ka dur jong ka suloi AK47 berka kerteng jong ka sengle no seek for justice tikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentasi kublai